Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ya ka gospel music video bala ai kerteng Jingieid Blei. Ya ka bala tho bat ya ka bala ruai da uba me banting shine karbangar an sepelat Paidbah ha ka arpuwai trik unai leber arhajar arpuwai ha ka por san baji men step ha ka YouTube channel jong u ka bala ai kerteng me banting shine karbangar. Blei pibro ka teng jong ka de me ban teng shan ka banga nga shong sa asmet but ka teng jong ni ka chonrai ka man mi ka de ka Jingieid Blei ha ban kong do ta nga sung ban ai ngo yo Blei ba la don kat ha ching em ching na do sedang ban ni syam ki tu product nasional chonrai ha do apa ban recording ba de ka Jingieid chung ma ba don kat ba ching em ching ba syam no ingi o ye pendap ingi ha ching dong kam ching ban de ka video Badi kani ngai play ru em ta barok ki bale recording na do ki ban mixing ban arrangement kani musik te mastering uncho chomba chu ki to ki pat pak ham tam e nga sowan ai play ya iba always thaba I long iba kloi ban pedang ki e ka but is not tilangi ban tilang ngi nam ta kani ka video ngi ba pengkret nam ta kani ka pol kan te ka jing ai play ka lek pang nam ta jongki pa ki prolog jongki ru udang kat ni ya kani ka chingrai la chnahi danga la ba tho hi danga ka ya kani chingrai ngala stang ban tho de ka po hapadeng jong ka lockdown ka bangi dangya shong be ba khat lang bat ngai kendup ai we I DJ ba sa asmet I ka teng I bante bat ngi khot I kum I be basement te hapadeng ke ching shong kai chonga bat I te ka long wasnat ngi pa khat phang ke e ka chingrai te hadin I ong nga ba ang ka mi ko ka churoi gospel ang ka ngai sibun bangan penmi churoi gospel na mga 4 million pha penmi churoi gospel ka churoi jongki bolong DJ type te unta I lap boy nga te ngaru daga ching mencur changa ndai nga la ong I tongan persang ndai ndang persang ni la snap kedo anisngi I syam ba churoi kalong ka musik chung I kalong ka khambyang te unta nga la ong I ha ka ni churoi kasnat te unta ngi Laong hi bangin hap ban ilep ha no ini chonrai te ngin kwa ban yele recording no kan ten duduk kata singin stang yo ini chonrai kani ka chingrai shisha ka ban kong do ka dei phang ka Jingieid inti ka chongi khamtam ngi kristan hawi phai ni ki sim ta ki bat chpon tang chingie tang ba ngi scam ba Blei chingi long Blei bom chi ino engi Ngitip aman ka senjam ka bangi de banya udan kat ka pedeng ka Jingieid mchingi hangno bangi dan udan kat ka Jingieid mchingi teng komi kibre ngibon bomla bon bet nang ne tai ngi don ki chimbakla ndai ngimdai ban thau ta Blei thau ngi ya ta ki e ki chimbakla chingi ndai oi dan kat ka Jingieid ka chingi ya kan ni ka chingrai ka ba nga ai ka teng ka Jingieid Blei tengin sayo no pelai ka ha ka sing sonde men step ka po san bache Haka channel jong ahi ku teng me ban teng shan ka bunga kabnung kom do bang yo on pelai ka ni ka chingrai ha po ka channel jong ka de ka chingrai idri kata ka teng jong ni ka chingrai ka de to yang menta ya kini ka chingrai ngi le yo ban chut ka ha po nong chorong te bat ka ba al po ka de ka chingrai DJ he ka de ka chingrai Christmas ka teng jong ka de ka po Christmas te ba khdo e ka bangon a ko an ai ka bo ka long ba Blei hi la dan la ka jong ka benta na menta ka chingem chingi ngindei ban atien na maula tip ke ba ngin le ba ka we nga kwa ban ai men siam ki we pat ki parasma ba ngimdei ban do men siam ngindei ban long ki ba kloi mi ka sap ka ba Blei la ai menta ka chingem chingi compare la da komdei chung di che na kono ka benta ngindei ban trash tom ba Blei o yarap kita ki ba trash tom te ba kum chu ru ka pat phi ban long strong ba Blei chingi long Blei bom chi ina Te ka Blei pi baro ki bapet ikane ka kerteng jonga ka dei wan ker lang kerbengar ngasong ngasa appointment te ngadon benta ha kani ka music video ka ba kerteng ka Jingieid Blei ka ban submission ha ka art poetry
takadik sengi sondeh ke puarsan beje. Kene kadai ka music video ka banikong ngaladon bentahi hapo katuka ka music video jong i ka ba de ka channel jong ime ban kharbangari kata de jong wai Christmas tabanga don benta tang khendiat he tambalong ka banga don benta ka babun ba ka benta ta ka de hakani hi nikong te ngakwa ban ai khublei ya Blei trai kan rat ubalari sumarengi iwe pa iwe te ubala ai ngakum kani ka sap ka banga don benta te ngaru ngakermen mangan nang kam yai minot nang kam le ba hakinu ki benta ki ba ki ban sawan hakajing im jonga te kajing khublei ru ni college sa ki bahiyang sem jonga ime ipa jonga ki men ki para ki bahiyang sem baro ki ba jukersan baro bor man ka por ki ba jukersan apa kitep banga don hakani kasap ki ju ai kajing kersan yang kena bangan duk belak ben lep ha kajing khublei ru college sa i mi ban kharbangar mo ibade iwe na producer jong kani ka music video Jingieid Blei ibala khot kerpang yang namar ngidang yade sibahiyang hi te ngadap de jingkemen namar nadu ba ikot yang ban dan mentah kani ka music video te ngai khublei ru ya kitu kinong shat itu ki sangut kan thei bat iwe shenrang ngi don ringut baro ngai khublei ki ba ki la plaj por khnang ban don bentalang bat ngi ha kani ka music video. Jingieid hang ni ha thấy em ma ban